Ki pulit ka Ribhoy District harengkat ba kajingirap ki pulit ka West Genta Hills District kila penlong ya kajing pen upshrip ban yo kem yo nongnya ka wei ka trok ka badon un number NL01AA4672 bat klam shong thai kila yo kem no ya u ha kajingja tenra ka trok ya ka boss kit khna school ka Mount Zion Academy Bernihat Ribhoy District uteu nongnya ka tai ka trok latip kerteng kum udawan roy ki rembai bat bola lek tenra ya ka wei ka boss kit khna school namar kajing penaher state kajong u bat umla bante lakam shu ya kajing state jong kakali bat kabla wanra ya kajing mensau juri babun ngut ki khna school ki bala sha sumar haki hospital bat wanra ru ya kajing yap jong weu khna school basong basa aga shnong khat khandai mer kat bau dang sha sumar ka arhi hospital joraban ka kerwo ki pulet kabla wan lingba no superintendent of police ka Ribhoy district kala yathu bakate kajingja kalaja ka step jong ka khat khandai terik urumpang ar hajar ar funriu por kumba pra lala khatsan baji a kabadang dei kapor likbu school yiki khna hasurok ba ka national highway 6 hagi penta ka snong khat nyomer paham lang kaba kate ka bos bakishong kade ka badon you registration number ML10D 5047 kabakit yiki khna school ka Mount Zion Academy Bernihan bat kabla sha tanra ha kate ka trong lakam no yo te nongnya trok halor kate ka jingja badu bala phetri yalade balawan yalam ya u bansha tian bishar bat ki pulet kila penlong ka jingkmi ibnia ya baro ki jingdon kam na ka benta ka jingto ken ka badang ya shaprang ya ka bos latan no shathanan kat bai ka trok om patla bantan namar ka jingkhia jongka bakit yu dowyong beladap bansang